ha u snem 2010 ba in kren. Hynrei i sah marwei. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba nga ong ba ngi kynduh biang bad ngi kren, ngi pynsngew ïa pyrkhat ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla. Ba ïa ong ngi la donkam ban leh ei. Bad ha kata ka por u snem 2020 kumto ba ngi ong, nga sa ong ïa i Bah Ardent, ngan kyrshan mynta ïa phi ba ka jylla ka jong ngi ka la donkam kyrkieh ban leh ei ei. Kumta ha ka 19 tarik u bnai ba 11 ngi la sdang ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah, ka sur ka jong nga. Ha ka por ba ngam pat ïa rung sha kane ka jylli, ka sur jong kiba bun kiba lang la san ha nongkyndong, kiba shu ud, kiba shu rynïar, kiba shu khñium ïa ka jinglong jingman ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ai nguh ïa U Blei ba ha ka ïa kaba biang tam, shuwa ba ngin rakhe ïa ka jingdap 50 snem, ngi ïoh ïa ka ban sdang ïa kane ka party. Bad ngan ong ïa phi, 50 snem ki dei ki snem ha ka rta ka jong u briew kaba la ih bha. Bad lada u briew ne ka briew ki dei ki briew, u briew ne ka briew kiba don ka jingkitkhlieh, ngan ong ïa phi, ngin ïohi ïa ka jingim jong uto u briew ne jong ka briew kaba don ka jingkyrmen, kaba don ka jingshngaiñ. Namar ki khun ki kti ruh kine ki la nang heh nang san. Namar kum u kpa bad kum ka kmie kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka lawei jong ki khun ki kti, ïalade kin duh na ka bynta ka bha ka miat jong ki khun ki kti ka jong ki. Hynrei kaei kaba jia ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi i ïa kita kiba ngi khmih lynti kiban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew sha ki kyrdan kiba kham shalor kham shalor. Kaei kaba jia? Ki la nang roi ha kiba bun ki bynta. U paidbah pat u la nang par, u la nang par. Dei na kata ka daw kumno nga ban biang ka West Khasi Hills 2014-15, ka statistic, ka summary ka ong ba ka jingduk ka long tang 39. Mynta pat kat nang ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka snem sha kawei ka snem, nang kiew ka jingduk. Bad dei kaba kum kine keiñ, da ka mynsiem kaba sngewkhia bad da kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ba ngi sa sdang ïa kane ka party, ba ngi sngewthuh ba donkam ban leh ei noh kyrkieh kyrkieh. Bad kumba long ha ka jingïaid lynti jong ki khun Israel, man la ka 50 snem ba ki rakhe da ka Jubili, ka ju don ka jingkylla, ka jingkylla dur naduh ka trei ka ktah, ka liang jong ka ïoh ka kot, ka liang jong ka culture, ka ju don ka jingkylla. Bad ngi sngew ba dei ka ïa kaba biang ba ngi mih bad kumba long i Bah Pu, ba U Blei u don ka plan ei, nga sngew na ka bynta ka Voice of the People Party. Balei nga ong ïa kata ka long, nga lade ngam ju phohsniew ba ngan ïeng ha kaba kum kine ki rynsan. Hooid, ban ïalap nga kloi, hynrei ban ïeng halor ri na ha kine ki rynsan kiba kum kine ngam ju mutdur. Hynrei ngan ong ïa phi, haba nga mih shakhmat, wat la don shibun kiba kynthoh ïa nga, kiba ong kumno phi leit ban pynjakhlia ïalade sha ka kam kaba jakhlia, namar ki ong ka politics kaba jakhlia. Hynrei nga sngewthuh tang kane kawei, kum u shakri jong U Blei, nga ïohi ïa kane kawei ba ka kam synshar khadar kam dei ka kam kaba jakhlia, ka dei ka kam kaba kyntang, ka kam kaba U Blei u la buh ha u briew naduh Eden ban synshar halor ki jingpynlong ki jong U Blei. Bad ngi i ruh ïa kata ka jingïaid lynti jong ki khun Israel, ha ka por ba ki khun Israel ki la kwah noh da u syiem, kim hun shuh tang da ki nongbishar. U Blei u ong ïa u prophet Samuel, khie leit pynshlur ïa u syiem Saul bad ban long u syiem ba nyngkong jong ka jaitbynriew Israel bad ka hima Israel. Ngi sngewthuh ïa kane ka jingshisha, lyngba ka kam synshar khadar kam dei ka kam kaba jakhlia, ka dei ka kam kaba kyntang. Bad da kata halor jong kita ki jingshisha nga mih shakhmat ba nga sngewthuh ba donkam ban leh ei, ban pynkhuid ïa kane kaba jakhlia, kaba kiwei ki ong kaba jakhlia. Ha nga nga sngewthuh, lada ngi sngewthuh ïa ka nongrim jong ka politics, ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba la saiñdur da U Blei. Ngi hap ban pynkhuid ïa ka da ka nongrim kaba shisha, da ka nongrim ka jong U Blei. Namar ngi i ki nongrim jong ka pyrthei ki la fail. Bad dei na kata ka daw ngi sa hiar kum ka jaitbynriew. Ka la dei ka por namar kata ka daw ba ngin phai, ngin sngewthuh ïa kaei ka politics. Bad ka Voice of the People Party ka leit kylleng kylleng ban pynshai sha ki paidbah ba kin sngewthuh ba ka politics kam dei kata kaba shisien 5 snem kaba ki wan ban pynbieit ïa ngi, ban thied ïa ngi kumba ngi dei ka mar ka mata. Kynmaw ki paralok ba ïeit, ba ngi long ki jingthaw kiba tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Kumba ong u Syiem David, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew me wan khmih ïa u, naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Kata ka kyrdan jong nga bad jong phi ba ngin sngewthuh. Katno ngi dei ban sngewsarong ïa la ka jong ka kyrdan ba ngi long khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Hynrei kaei kaba jia, haba kita kiba la synshar ïa ngi ha kine ki snem, ki 50 snem kiba la leit, khamtam ha kine ki 20 snem nga lah ban ong, nga ïohi ïa ka jinghiar kumba ka la ing kata ka assembly ha u snem 2001 la dang bakla, kaba haduh mynta ngim pat don ïa ka long ïa kata ka ïing dorbar thaw aiñ la ka jong. Nga wan shatei shapoh Andhra Pradesh.